Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antonio. Ba mata kasi hadin kejing nyobot sya collection MDC jong ke HDC ba ke HDC ni ba haki HDC ka sang WPP ka jing lam ba ardan wa layo on penjok du kan nyongut kita ki kira rangile ni ta ki korban lah lariti mapinya ada si council te mata kasi ka ar hundur trik ki candidate nanti ki katong ki bakal job ya kan election MDC ki khatnyo tuli ki konsumsi ki ladan hiung ba arden ban ya semua ya sangap ya kata meeting la penya do personal ramba jong gani ka parti harba kelai sim kali kala layatai ban penya ban sim yo lakam senjar ha district council jong ki HDC hapo ki HDC ha jim plai khobor jong uba arden melar semoi personal ramba la yathu ba ya ka post chairman on sayo do ba strong pillar khar khajana wode MDC kamo khar thor mkhra but ya ka post by chairman on simti do uba kenjo lang rangtong le mahti but ya ka post CM kan le sa MDC jong ka pun usla konsumsi wode iba semberlang renja but hakan ni ka jinglang ke bala simrairu uwe na prik nang thok khbar bari ba pol soklet yo bat ya ka pos em ba kan thop ya ba se borlang warba ma khondo konsumsi ba isnai hing na ka ubroi konsumsi ba pen kraw khadarin MDC jongka ma krawat ba ikong ai ba damlen el nonglai ibadi MDC jong melim ba ikong diti majau ibadi MDC jong lai mkhra malki ba iba Winston Tony ru ulong UEM na kanong thamai konsumsi ka pelong kalong ba ka party kadon ya kata kanong rim ka bangila jukren chupat ba ban num pen sarwa kai ya ka pisa jong pai ba tikani kadi ka weni ki sinjam ki baning kong ki bangi ko aban pani ba ka voice of the people party kanum kren tang daga ktien nrei kan leru daga kam haba upai ba ulai ki jing chane angi kum ka party but kum bangi tep ba ki district council hangni baro atli kimdei ki district council ki ba mo don kata ka revenue ka baklang tekani kan yarap shibun ban stabilize lani ban pentikana ba council kala ban ya claim kata ka jing kedu jinge ha ka liang jongka mangtengka bara ka jing trikam ka jongka tekani kadi ka first step lani ka sin jam ka baningkong ka ba ka party ka shim ringkat bat kini ki MDC ki bla shaji ki jong ai ngi don la ka jong ka thong ka baningkong ka long ban pen khoj ban pen bet rinti e kurkom trikam ban pen janai ban review iki babon ki jingle jo ki isi ke barim ki balong ka jing donong ki bakta lesi ya karukom trikam jong ka council batru ki wa miedidor kat kum ka rukom trikam ka badi balong ke ka party kan net ban pendep ru ya kata ka thong ka baka party kala kolar si ki pai ba he in sapan kam du shnia ta por la de kenduk mo siang te yaman tahi ngin ya da kata ka linti ke bangi ni songtho bangin ya thai phila songtho hin do ban kong bangin le ban pen khoj ban pen bha te ke bor khoj ki jingkan tho persya ki isi kani ki isi ke pathmai po ka jinglam jo ka voice of the people party kan review kan pen but ngin penon kam ya kalinti ke badi ban penon kam kumno ban le ye ban penbet ye kita ki kendum ki kendram te wat la ka de yengi bangin hab ban le ban shim ye kanu ka sin jam ka ba e persya ye kita ki penon kam bakla ya kabor leni ya ka pisa ka tengah po dis council kadon ka service rule hapo dis council kabala dingi lama ban tang ban pentrikam kat kum ka service rule kala long ka jingrap ka bakrau te ndrei kamdei tang kata ka party kan le ban review kum ban pej bania byang sai sin ban kham pan bhai ke service rule but ban le ke ban pentikana ba kata ka thong ga bangi ngi bo kum ka party ban pen khoi ban pen suba kan urlong ha po ka jing trikam ka jong
Tarang asong ipi ka content review ka bumot ngin haban late ban page. Te lada kalong hi ba ka jingthung kala shilong thurmor bat kamdon ka kum ka budget estimate te ka party ka isi ka bathamai kan sashimi ka sencham ka ike badi ban penbe. Ya kita kijing bakala baro. Hi ngin hab ya ka kum galinti ka badai ka isi kan sa recommend tingin say page ka ike ban. Ja. Pi ka khubor hi ka bangidon ban ong shu pai ba kalong ba banai khuble hi ki pai ba ki blai ki shania yangi kum ka party badru ban intu ki pai ba bakin ne kershan ini haga ni ka jing persang ka ba bet ka ba khoj ka ba smur ka jingi ban wan ra ikor kom trikam ka ba khoj ka ba suba ling ba ka ni ka isi ka ba thamai ban ye kan maulem ru yangi ki jing dwai ki jungki khnang ba ublei un kershan bor ya kini ki MDC ki jingi baro khan nyungot habo pai ba ule jet bakin yang scam ha kata kan nongrim kabo pai ba ule jet iki